Akan Singapore nakalian jungai ba bansai ma binyang ting so bon pau aga bidi ba kenika jingja ku mga layo ya snow Singapore ya ka ba nakalian jong ka duran kap yung isem aja saw kawan ko jila juni oi kamdei bangi bisni kamdei bangi dan kanau no jingkan tho ya no noru ndai kumunong song snong hi kai ka bang haban pau ni ko na mga supu shai ba ka jingwan jong ka national game ko jila juni talong hi Pabenta ka badan kam bang isang puro bang yo ya jimun toy ya ba ki pai ba jo jalan ya bakin light ro na nu ki kam ki snio ya ka baki yo ro bang perkat na ka badan kentio ya la ka jong ka jing em ka baki don man la ka sni ti hakani ka por na sabun ong ba kinja hi nga sabun pau ba na kalyang jong ka traffic department pan numba ka traffic police kumong ono ni por na i hakini ki kinjat sni naduk ti ki game ka jam no shakmat jong ka duran kop kadon hi ya kata ka lack of defense bong no the lack of defense kawan ra ya kani ka traffic congestion na ta kawan ra ro ya ka jing siir men sim jong ki pa ba na mar khamtam ki pa ba ki babe ban poi po kati ka JN stadium mapulong ni kani ka por ha pren kani ka game ka da lep no kimla ban poi ha ka timing ka babyang Namar kadung ke ai kebang ong kata traffic congestion kawan ra ya jing e joki kimla ro ban yo ya ki parking lot babyang ban bo kali ki joki pateng teng abaki be ro dak kejat teng teng belabu kali joki se jengai do bakin be dak kejat kimla ba timing ke babyang tikana golong ko ai ke ba kum ki pa ba nong song song ko ka jila ka jing habi bam pen snow chabaro hi la kalong shaki pa ba nong song song ka jila bro iwe pa iwe ki de snow ki de snow fu shai kum jo hero shakalyang jong ka sarkar jila lembaga sports department anika traffic police department in haban shim khia ki bentan na kamdaban omonra kano kano ka jing e namar balai ki pa ba ki balek na ka surok kabadon sipo polo kumong no ka JN Stadium ko dan hajan ka surok ka baki pa ba ki habiay man laga singi na ka jaka kalong ba kilek iwan ha ka jingdon kam simet ka jongki ki don ro ki pa ba ki ban haban lek teng teng siya po ki hospital baki be ya ka por na ban yo ya ka medical check up ki don ro ki pa ba ki ban haban lek na ka bata ki school tuition ki jongki bat kino ki kam simet ki jongki ya ka ba anuma ban khang na mabule ki ya na po ka public road ka balong ka public property jonga bat jongki iwe pa iwe di hakani ka por na sabon ang ba kum gipat ba ya kabangi na ka por sa ka por ngila dios ngaw ba kajiwan ko jong kuduran ko pa ka jala ka jingi kibun gipat ba kilong gibasmo tuna pala pala na mga blay kilong giba ya ka football ka jingi le kai football hi ka babun kilong bagpat ba nang susang pa jala jingi pa ka jala jingi smo tuna kata ka di ka ay ka ba hakani ka por na kalian jong nga punpaw nakapor sa kapor nga jupun pao hani mabali habang i ki traffic congestion ki traffic jam kani kung bang directly kadai hi kita ka traffic department ka bawang rai ka public harassment menta kembang ada bangkel cekmat ki babur ki breo om dei ban ong bagidon ki balai taman pe ka football idon ki balai hala ki jong ki kami ka bangin ma ban ong ban khang mo mo kimdon ya kata ka traffic flow ka step ban yo ya ka jingya ilan ti ka babyang namar hapo shillong jengi mtal ringikan hapo shillong city mata idon ka jinge ka bakharau ba namar man la ki surok man la ki jaka ki bangya ilanti himyo ashu ya ka traffic flow lami no ka traffic jam haban la ki berta ki bangya ilanti kani kade ki ai ke ba ki bangi su thu shai te kam kam ha bai dei ba tani ka jingwan jong ni ka duran ka pa jala jengi ka surka jengi jala jengi haswa bakan priang kala jim perkhat na bum sin nama belai haban su thu shai bakumno anwan ra ka jing sok ba ka jing so shngan ye ki pat ba ki bala ban lech chapo ketika football tournament kariban wan ra ya ka jing pen so thu ka ba shai pat ba baro iman la iwe pa iwe kin yo ya ka jing so thu ka jing champang klem da don kano kano ka jing pen baklal ti ya kum ki pat ba nama belai ki pat ba ki dan hala ka jong ka jing so thu hala ka jong jing champang kum ki breo ki ba em ha po kan swa pa thai kani ka diki ay kay berkhoi ke bang ong po na mabulay kani ka public harassment daga jingwan ra ya kini ki surok hagaman la ki jaka ki surok ki bagpagba ki rong man lagas ni kadon ka no entry road man la ki surok ki bayay no entry ka chaba kilay
Teng hakini ka last game ka ba dep no syahmat ipai ba ki haban ni rong na do po ki lan nyong munsong do. Te syai gin bo iki kali ki jong ki. Hai ke parking lot ke parking areas ke bana kaliang jong ka traffic police ke lapun kere. Humno kam dan keno ke jing pensyai ki pai ba. Teni ke de ke berkhoi ke banga ngapen sengau ni ke por na mar balai tum u nong song snong u banga song thu hi ba ngilong concern ngilong ke jing kit kri na ka mentai la de kum juro nam ta ki wei pat ka bala la ka jong ka buit ka bor in habi ban sengau chapo ka sarkar jala la de chapo ka traffic police department nila de ru chapo ka sports department ka bashim ki ban penia ya ka football tournament kan long ke berkhoi ke bangin haban sengau na mar balai administration department hi directly ka along no ngi haban kan hi ka sarkar jala lamba ka sarkar jala ki dan ki traffic department I mean ki dan ki sports department ki department pher bashim ki aman la ka kam ka baki penya mo ki ni hi haba nagaliang jong ka traffic police department ka ba ka ni hi ba nagaliang jong ka traffic police department ka plan ka baki labu na kamda kanika football tournament kamsung dan kano no jing sim kia mabalai ki pajba ki jongi berkhoi ki la lemwer ki la kulmar sano kin lai banang no kin yai kumno kin yo ro ya ka timing ka biang ka ban yo ro ngapo stadium ban pe na kamda ka football te kani kum ong no directly hi ka harassment na kamda ki supporters ki ban poi po ka stadium kadon ka traffic jam ka traffic congestion kata kalong bomla ban penbiang ki parking lot kadon ka jing penslam na kamta ki brio ki ban persang ban poi shala ki kam ki jam la jong kumju ro wala de ku ki brio bari ban poi sha ka ke football tournament kata ka de ki agi berkhoi na mablai teng ki pai ba jungi habang i kumenin ka sngi ki agi bang sngo ba kalong ka jing sngo si ladang i perkhat kum ki brio na mablai kadon ka ba ki pai ba jungi kin haban lik up ki tiket juki ban thet adu kumba sausan kenta Nalu dang step kila apoi stage po madan polo shetei ban up ya kini tiket ke chompi ndai ki babung ki padba ki ong bangin yo ke tiket ki bala up lagi sausan kenta kim yo ke tiket kai ke bejing pun saya ke bana kalian jong sport department kadan kata ke de ki ai ke berkhoi ke bangi haban keren hane ke pot nomor beli ki padba ki jongi la de mangaru ngam susu ban ngam sempang nomor beli nadu ki kenjat sni ki balik na syakmat layo sngau ya ka ba nakaliang jong ka sports department jong ka sauka jela ka de ban pau ba ki pai ba ki la ban thet ya ki tiket online ta ka de ki ai berkhoi ya ka ba nakaliang jong ka sport department la ban pau no ki po ki basdang ban thet ki tiket online de hendrai anda habang i pat ba ki pai ba hang te ha polo dan ro ki ba layo ka jingpang jing sitom kuma i menen ka singi lamba ki social media lamba ki media bapea nama boleh yo ka jing pang jing stom namar ka jing shit palat ka beneng kumbong nomo ka shit ka beneng nang ta ka don ka jing rosh jong ki pai ba ki don po ka jaka bat ki don ki brio ki bal ayeng dak lai sau san kenta ki la abang tu do kim yo e ka tiket ka jing anot jong ki pai ba kalong ban yo e ka tiket ndai na kaliang jong ka sport department pade balik ka khang no e ka online tiket dai ka daw ban pelong ka ban khang ye ka online tiket ha ka pot sebab ki ba ki yo ro ban thit online dan ki don ro ki ba ka ban thit offline kini ke de ki ai berkhoi ya ka ba na kaliang jong ka department hi kamon ra ka jing penchai si pai ba kimya ban don kan lo ka jing su thu mangaro ko mo pai ba ngam su thu ngam champang bali ban khang ya ka online tiket ki don ki bre ki banang ban thit ka online tiket ki thit online ki don ki bre ki ba nang ban thit ka offline ki thit ka offline ka shong ka mon jing pai ba kata ketika public choice ya ka bangin haban sungfu ban champang kum ki brio ki ba em hi hapo ka jela hi bro koi kani klalong ke ai ka ba lakta shibun ya ka jing mod ji pakhat jing pai ba namar bro khoi ni pai ba ni so tana ban dan kum ki events ki tournament ki program ya ka bang ni yo ban lech hapo ketika stadium namar sendet menin pade wala ki pai ba ka yang da kum ba sausan kenta sendet nak kaliang jong ki officials ki ba wan bandi ki tiket apa ketika jaka kilo ong nak bala pendam nak pan bala close nak ki tiket amtip ki ba de bala lut ne bakum no ndai shu kunsan la shu yo sung pat ba on play biang online pat
Ye gani ke berkhoi ya ba nagaliang jongaro menin hadin kumba prabaje ngalapoi ban check ye gani ke online ticket andang la check ye gani ke online ticket na kem yo ban tit ke online ticket nama gadon jing adu kata-kata kamlong kumbalong no ki to ki por ki baladap events ki baladap kani gede ke berkhoi ke ba let's say ke bangim la ban sung thu ban chempang ke online ticket balai ka pelong ki pat ba bakin ban tit kata kedai ke bentar ke bangakan ni kapor pemunong song snong beran pok jelam negara hi berok wei. Ini ke jinglek jong ka sarkar jela lembaga sport department kata kalong ba tamdan kena ke jingkit kli ban sim ya ke jingkit kli nam ta ke jingdan kam ke jingek du bai ba. Ladai i peleng ku mentok menin ke sini bakadan ke jingjiang ku mongno ya kita ki bapang ki besitom ya kita ki balap ki bun kentaban yo ki tiket ro ndai kamdan kena ke jingkit kli ban ong ba nakaliang jong sarkar kan haban yaram. Sarkar jela kam sim ai kanu ka solution ka balong ka bakhoi nane ka basai si pa ba berkhai. Kam sim pentip. Pembanga penpau ne ka por Bangladesh ong do mene bagi pa ba ki bapun ki sotna berlipai football. Di nakaliang jong ka sarkar jela haswabakan pediang ya kino ki tournament ki event bat kiwe sabakin dan pok jela ka jongi ada day ban pelong kum hapok ki stadium angte po JN stadium tadi ban monra ka jing penchai bakat no teli ki tiket on la ban di pat panja namar bulai baro ki pat ba jo jela jungi ki sotenat ban pe ka football nrai kimti pat hadu kan no teli ki tiket la ban thet lani hadu kan no ki teli ki breu ki bala ban rung hapok stadium upai ba jo jela jungi la ngi kren ni ka population ka sarkar kan haban perkhat ni tong chwa ka population kala he kala bon hadu kata-kata ikat no mut ki pai ba kin la ban rung hapo JN stadium la dei ban pelong kum ye kita ki tournament ki Duran Cup ka sarkar ke de banura ka jemput China du ke basdang ba la dei arpo nilai ko hajar teli ki tiket la ban di te kamut ubabon yo so ban lipet te kamut ladap kata kamut ladap ubam la so ban lipet ubam la so ban tiket temlani kadi bendan ke jemput China kadi bendan ke jemput China ka bakhoi nama ki pai ba kin sungfo nama beli ladang inyo iba ke berkhoi kolong ba ka sarkar hi ka pediang kadi ben pediang da jing syampang kadi ben pediang da kenta ban ngonra ka jing sungsuk jing sungai nam ta ki pai ba nong song senang bakan dan kanum dan kano ka jing sungau fair ada perkhat ban penchai ki pai ba namar haswahi ba kano ka game kano ka jing simbenta kan sedang hapok ka jela kadi ben dan ka jing penchai ki pai ba na ka benta ban yo ban di ki tiket kumbakat ta teli ki pai ba kin yo ban rong hapok kata ka stadium kata di kebentar ka bakongsan ka bang ong ni ka por bar nga sumon ong ru ba ladang apai hi pade ya ke ban nakaliang jong sarkar jela ka de ban offer ka de ban penpau ba kumba uwei MLA lani ka wei ke MLA nani ki MLA mongno man la MLA udai ban yo patli ki tiket nakamta ka ying kesem ke jongki tilada uwei MLA uyo patli ki tiket man la ka wei ka long ying long sem jong u kata kamut kandam ru kata ka offer ya kitu ki government officials ba long he baking yo ki tiket ban yo ban jirong chipok tiket stadium ban pek kai ti nalo kata shu le se ka sarkar jela kala ban offer wat yi kita ki long he ki long han ki beri ban wan na par jela ban yo on ban wan pek ya ketika football tournament ti kita ki de ki berkhoi ki bang ong ba lasai ke singi ka arpun ruterik jong uni ubnai bomenta ba haswa ba ketika tournament ka ban sedang no sarkar jela ka ban penkre ban wanra ka jing pensinganyi ki padba lada ki bade ban let cepo ka ke tournament ki di ban yorong na kalenti ka basuk lada ki di ban let ki brio ki bade ban let cepo ka no ka kam ka jongki kinum dei ban yakendu hadu bakin haban apa apo surok da ki lai sau kunta hadu bakin da poi si kam ka jongki kata ka de ki egi ba ka benomon ra kano ka jing ye ki padba no song senang e kum ka sarkar jela lada ka sarkar jela lengba kita ki MLA ki jongi ibadei ban sungfu ban syakri na kamata ka jingba ka jingnet ju pai ba berkhoi di ban wanra ro ya ka jing sungai na kamata ban numdan tano ka jing pai ba dunia itu namar ki babon ki pai ba ki bala ban wan syapo ka ka tournament nginum la ban ong ba tang ki ban apo ka jela ki dondo ki ban marjal na po na bar jela ki ban wan ya pekai apo ka tournament ka ban long sai ka sini namar ladang ikran pade tang apo jela la jong the population ke balabon nginam la ban ong ba tang kendiak ki pai ba kin wan teleng saudong jo jela ki la ban wan ban pe kai ya ketika football tournament
ba kata kalong tang ki balayo e tiket andai ladang i keren pot ya tiket ada tang po Shillong City bro ka wei ro lalut nak tiket si syai gi pat ba kin yo ban ni pet kai ba kai ha ba khado kin ha pe po TV oi kata ka dei ke bro khoi ka ba ka sarkar kan ha ban penchai si ki pat ba wan ra da jing chai si ki pat ba ada tang kata teli ki tiket bandi balala ban penden kam ha po ka tiket stadium bagi pat ba kin yo ban rong ka bagi pat ba ro ki bom yo ki la hun no kata ka dei ke benta ka ba kongsan dei halo kata ka benta ya ka ba nakaliang jong ka sarkar jelahi kan ha wan ra ka jing penchai sekipai ba nong chong ke jelahi bro away ba ini ki berhoi ki ba ka sarkar jelah ka le lembaga sport department kipai ba adu kat mentakin la ban semua isa ha ko umdum namar belai om yo ke jing percaya ke bupura ban na nakaliang jong aro ko bunong chong ha ban bu ke jing keli aba ka sarkar jelah ka wan ra ke jing penchai ba ya ka te ka Duran Cup tournament ka ban long lasai ke sengi artun terik lani nadu ki sengi ki basdang kalau pencai bagi bentit online, kajin keli kalau ba balai pat lakhang no ya ka online bandi tiket. Anda hap yang kapor ke badang biang bagi pat ba kin tiket. Anda ladi no pat ka offline. Ipat ba hado kin haban led ban ye kini chete chefo madan. Nak pata ban yo tiket jongki. Kai kedau ba ka sarkar ka haban chim na ni benta. Usun nak yang jongangan haban bu hi kajin keli chefo ka sarkar jela. Balai on haban thung da kini ki executive engineers ada kum na po PWD ne, PHE ne, kino department ke beriman penteri kam, andai la thong iki kum magistrate, bagin haban yang hang teh po stadium, na kamata ban senran ya kani ka Duran Cup balong mata, syai kita ki Meghalaya Civil Service, lani kita ki MCS, syai ki jak kita ki MCS, lani kita ki Judicial Officers, ki badan hapo ban handle ya kani ka right position, kabadi bandan hang teh po stadium. Jadi kalau ke berkhoi ya kabang imla ban semua tu ban cempang. Ka sarkar jelahi kan haban penchai ki pat ba ya kini kebenta. Ba ka jingthung ya kini ki executive engineers bagin long kita ki magistrate, kemdai bagin long kita ki MCS, dan kita ki judicial officials ki bandrung kat kum ka position ka bagi di bandan. Nalo kata ngahaban bu ro jingkeli hato limba kani ka Jawaharlal Nehru Stadium kabadan hang teh po Apollo kala mo ban pediang not ye berkhoi ki pat ba ki balong ki supporters na ka jela ka jongi ani kumju war ki bawan na bar jela te ha kabadi bagani ka benta na ka liang jonga hi kum unong chong snong nga haban bu ka jing pensengau sa berkhoi ba sarkar jela hi ki ban wan ra ka jing penchai ka bakhoi ka basuba ban suthu ban chempang bagi pat ba ki nimdei bandan kano ka jing perkhat bakla namar kum ka sarkar hi ka basyim na ka benta ban ai ka jing syakri ki pat ba ai ka jing syakri ki babha ai ka jing syakri ki bakhoi khanang ba balai ka bakhoi ka ba ka sarkar kan yelam kan penyai kan long hi ka jing job na ka benta iwei pa iwei kum ki nong song snong ki badan hapo ka jela Meghalaya hi bro koi ka sarkar ka haban penchai ki pat ba la dei ba ka jing bi ki tiket kawan lembaga private agency ada ki private agency ki don hapo ka jela jungi ban bi tiket kum ka tiket jong ka Duran Cup tournament tin haban penchai ki pat ba kata kari ke benta bokongsan ba ngin la balong bang chupet kai bang sngap namar kini ki berkhoi ya ka ban na kaliang jungi ki pat ba ngin haban yang seek justice for freedom na ka benda ban yo ya ka jing songsuk nam ta ban yo ka jing sngai la don kano ka jing penun kam ani kino ki benta ki events ki bahasa ta kan penyai tadi ban long ka benta ka ba Ipat ba, di bunyo ay jimun toy, kat kum kujing anglo kujing dan kam bujong ki kita kali bunta bakongsan. Kebenta ke bakado hi ke banghaban ong ni kapor, ba nakalian jong ka traffic police department hi kan haban penyar, ya kalik kawan ka yai kayang jing ipat ba, ki bayat na po ki surok baper, om nom day ban wan ra kano ka jing soper ba ki ipat ba kin haban du no ya kalik kawan ka jong ki. Hagi babun ki benta. Kani kedai ki bakhoy ka banghaban paw ni kapor na mabalay, ki balay po ki school, tuition, ki balay po ki hospital, ki balay po ki tournament la sai ka singi berkhoi ki don ala ka jong jing siam jong ki. Ada kin haban syong pat lah po surok tang nakadaw ka traffic congestion. Kumalay saw kanta kani kala pelong lupa bakala do lupa ya ki jing don kam jong ki hapadeng ka te ka singi ka banwan la sai ka singi. Kata kalong ban nakalian jong ka traffic police department kan haban penyar ya ka public transportation na kam tala sai ka singi amdei banwan ra ka jing perkhat bakla ya noi no ro na mabalay tum ki pat ba hi ke em hapo ka jela ni don la ka jong jing sung tho jing champang
bat ka ai ka ban na ka liang jong ka sarkar jilla lada ka long number ka traffic police department ka sports department ne kino department khamtam ladang yakran habadai ka tei ka singi la sai ka singi artun rutarik yung ni ubnai bamenta ka di belong ka benta ka bakhoj bagi pajba kini orong da kalenti ka bakhoj kini oyat da kalenti ka bakhoj kram da dan kano ka jing pakhat bakla yano ru em bal ada ka ai bakhoj ka ba ka sarkar ka syam hapadeng ka tei ka stadium ada kidon pada ki pajba ki badan ka jisitom sendet ka for kan haban pendiang ya ki medical service na ka ki pajba nong song jong ka jalan ki lahi bolak kawai kata ka di ka benta ka bakongsan ka bang tren ka for